ki asteroid ki longkum ki planet barit ya kini lalap khambun pha apdeng planet Mars ba Jupiter kadur jong kini ki asteroid ki long serium ya ki klur ki start scientist ki lalap ya kaspa ba hawai na kini ki asteroid uba kerteng 16 sak uba ka jinghe jong u ka long kumba arspa 8,000 kilometer kador jong kani ka ksiar padon hau uneu planet ka shongdor hadu shipau quadrillion ki start science jong ka NASA ki dangwat ki lat kumno baleti ia ka te ka ksiar ki ong hana baladayo ti ia ka te ka ksiar wei po wei ubreu hakne ka perthai un salong ubariu spa kumta ki lathung ia ka SpaceX jong Elon Musk patmu banlet sakate ka mission house name R1000 R4R banlet wat jingtip company shu sepang katei ka spa hasahit beneng khnang bakinla baliti ya ka jingkeli kalong kan jayu ya ka solar system darati ya une met beneng yo kalong penban ka jing penthut ya ka jing yat bet jong ki planet ha ka solar system lara kalong kumta kini ki planet kin sayat lamwir pas kin satengku klumar ya kiwi bat ki para planet ki badon hasahit beneng